Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antonio. Aro kini gilong ki khubor bam ta kasngi. Haba persyang banwat jingtip halor ke jingja Shah kawang petrol bom ha pasture police beat house polo ki pulit ki badon ha jaka kim shimla ai jing batai shu shu. Ka telong khubor jong ki pulit kala pentip baladep register case halor ke ga jingja bad ki por pahara ki dang tokit nya banlam ya ki badon kti. Layat ru baga jing persyang banwat jing batai na USP kam shamla yo namar om shamla ai kanu gunu ka jing kran halor kene ka kam ki pulit kila beteng ye ka jing toket bar kila pen pau ba ka jing yarap jong ki pat ba ha ka ba ai jing tim kan yarap shibun ban penbet ye kene ka kam thambor